26th of September, Kublai Yapi Baro, Gospel Kat Kumu Mateus Kalananga Balai, the Kat Lai Hadu Kat Rib, Ka Baptisma Jum Jesu. Tegane Nanai Bull Homework Yapi. Baro Southly ki Gospel ki Crunch Panga, Baptisma Jum Jesu. Pide ban shim baro saudili hantai pin sayo kham bun ke jing shai halor kanega baptisma jong Jesu te ngam ko ban yalam fisi sandan sha jutang barim ban puni yapi artili ke jingja ke bala ja hawa Jordan bani kom dena kitab Joshua kalanang ka balai the court khat lai hadu khan new pide ban pule bes te fikir mau ki pai Israel kila mina Egypt but last ki haposh agari bala kulan pe Joshua lai kharlai ko gumne haba ki pokjat ki lungdo ki ba la baya ka sinduk jotrai kila yeng ha ki Jordan ki ka Jordan kin sange bantuit but kine kibri gilayat halor ka khando barkyam kenmau Jesu mata uyeng ha wa Jordan sakoi ka jingja ki baja ha wa Jordan ha jutam barim de kitab ar jung ki CM kalanang ka baar the court baning kong tartar pet chpau Elijah ro ulayat halor ka khando barkyam jong ka jong ka jo wa Jordan but nanta Elijah wala kyusha peneng haka erlang thari artli jingja tamanta Jesu uyeng ha wa Jordan kaneka baptisma ka de tang nabanda ki nompo Jesu ngite bamdan po ula yeng lang bat ki nompo uyeng lain pakhat rangkat bat ki nompo bale ban a jingkarmen yanga badi fi uyeng lain rangkat bat ki ban shimna ki pop jingi kulambrot uba kitna ki pop jaga perthai nangta ni haba Jesu layo baptisma ka beneng kala pli kanmau Elijah ka beneng kala pli ban kasur ka wana beneng bang ni long kun bai ede junga ban haga juga por mansibok la pau ban haga do junga paru bet kila pensla yo Jesu daga bor jong masin jong blai te ngam ko ben pankan mai phi aga bor jong baptisma jong ab jong phiru kine bor kila ja ni kila long ki kun jong blai ka trinity bokoi ka de ka sien bani ko bangi ye ka trinity bokoi ba pau but Yohanes ula pan bana pai ba wa ne ulong lamba ka baptisma u blai pa ula pan bana pai ba wa ne ulong kun jong blai Jesu but ko amen ko para baye konsantang de gane Jesu ula pankamai ki ju ma ke jingian Exodus jongki na kari Egypt shakari bala pula manta mo pan uyang lain le baptisma de na manta kahima jongane ka parthe indre ban yela ningi akahima bene te kiwi phide ban pule ban finsayo jingsha shu alor gane mo pasagoi go homo gana ifi kolom lai pusnem chano jao Jesu nimte apo gospel undang jingti ye tang shi sing inte la jayo ha temple da udang khadasam karta le kiwi ki lai pusnem la le yo ngite tang gawe ula don but Joseph but Maria but ula ko yeki man kasing bad ula yarab yeki nuksa pa crown na banta jingi kamtam ko ban perkarma ki kun samla jingi mo ibasam jingi ban ko wi me pa sai tu Jesu te ai ba na perkarma biam ko homo kolong kongsan na ta sing but amtai pensa bleu sa panchai fi but unsa ai fi bun ki jingi kai ha langba ka baptisma jo Jesu hawa Jordan but ni bla klalo ki kun bleu lamba ka baptisma Abangin suntu ya gane ka jingshisha but in na banda ka himajo blay but blay pa we kon para masim bakoi an kar ko kadai phi
Thank